Ka Voice of the People Party VPP ka sengsan hima ka badon hakliang persya jong ka yeng do bar thawain ka jela kala penrem jur ya ka sarkar jela dak bakeno bakaladon ka jingle klet bat leben dak sarkar jela ki bor pulet habakani ka sengsan hima kala dawa ban khamdon ka jingi khli bat ka jingi ijngai ha ka baide ba ka jingpen biang ya ka lei ka wan ki bor pulen da ka bakado ya ka jingja ka badai bat ki pulet ka that Meghalaya Police Battalion ya kibala pha sajala Jharkhand nak banta ki kam u Dr. Batskem Marbo nong IKTN ka VPP ula ong bakidon shispa laingut ki pulet ki bangat le sakate ka kam henrei lapan beang reserve train tiket tang nak banta nyu pungun shu ha jing tho la ong baki wei pat ki bor pulet ki lahap ban shuyang ne shong hamadan nak banta baro shilanger lenti bat laban rap ay kini ki bor pulet la ai ban thia bat bandam hakisli pasal kaba omi hap setia ki bor pulen u Dr. Batskem ul ongru bakadai ke jimbam buram ke sarkar jela ki bor pulen dak bakhlam penbiang ki jinon kam jungki bat kene ke pen I ya ke jimbam salia ke sarkar ka parti kala dawa bak sarkar ka ban simik senja bamardor ban penbej ya kene ka kam khnang bakan nomja bat long jingle rain pat hadien habun Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya